Ka long shisha ka jingker khu ber ka jingkman ya ka wei ka Longiing Khunswet hapo ka snong Nongklung West Khasi Hills District hadien ba ka hinyo trap youth council Nongklung unit kala sna pan bha sandan da ka Ïing Dewbilat na ka banta ka te ka Longiing Ketika Ïing kedai nak benta ka Longiing jongkong ibala wan play wan nyang ki bedon san ngot si para bat ketika Longiing kala sha e Khunswet na do ba ki kimi ki pa kim dan shu ha ka jing lang IT ya ka ni ka Ïing ka kong ibala wan play wan nyang ka beri ka khun ning kong kala pan pau ka jing sngok men ling ba ki ummat jing men namar kam syam la poi prakhat ni khmi lenti ba maka bat ki para kin syong ha ka bakum ka ni ka Ïing namar baro sikata ila shu syong shu sa ha Ïing ibal syukir malumala tang ban lait na kala air bat uslam Ya ketika Ïing lawan ban play bat IT daw ba Roy Kupar Sindram u President HYC Central Executive Committee ringkat ka jingadon lang u President HYC West Khasi Hills District u ba lum lang Kars Imli General Secretary u ba Wante Bok Lingdo u Secretary HYC Nongklung u Samla Welbestan Mauli u Sordar u ba MB Lingkhoy u Pro Pastor BK Roy Kharna ka balang Presbyterian Nongluai bat kiwei Habakran ka jinga lang hakate ngasngi ubaroy ku person ram ula ai ka jinga ro ya ka HYC Nongklung unit ka bala shim ya ka sian jam ka biang tam na ka ban ai jing shakri bat ban yarap lam ya ki badok basuk ula ban joru ya ki samla no elam bat ki khot jong ka HYC Nongklung unit bagi dei ban kan mau ya ki kentien smai na ka banta ban yada ya ka ri bat ka jai ban riu bat ban ya kit ni tin rong lam ya ki jing e ki bagi pat ba jong ka dong ta than ki kendu Hakatay kasngi layo ban pentian smairu yaki nongkit kamba thamai jong HYC Nongklung unit baraka ju kapor la samru yaki khusnam shaki khat sawngot ki samla puli jong ka snong Nongklung ki bala wan shakmat haka examen SSLC but HSSLC kabala dam jing play kani ga Ïing ba shwa bangin play kum ka dak ka jing kitbok kitwiam na kalyang dong seng yaki ni ki try Ïing ngi kitbok na kalyang dong HYC bro ka we bo try nong bu nong thau don ringkat ba pi ba pinya roy perum pare bat pinyo kamet ka bukot ba kya ba ngit lenti ru ba kumbaga HYC Nongklung unit kalayarap ini bentai berit jongka bot mo piru anda pila don ka bot bat ka jingla ka jong pile si Pynshna yarap pat sa yakiwe ru nang ni shmat kata ka jing khmit lenti ka jong ni kum ka sai ti kum kada ka jing play bat ka jing IT ka ni ka Ïing so ban khap yo ni ribon ka ni ka por ka pamanta HYC Nongklung unit ban shim ya kani senjam ban snai kani ka Ïing ka pen kan mau ngai ki kentien ki bong ba what up kermen ba ka jingarap kan wan na Shillong jong ka duriau ba lani na Shillong jong ulo ka jingarap ka don kini ki long hong kti ki jonga ba ki jong pi laringi kwa ban yaram yanu ru kan mau ni don ya ka bor hala ka jong kti bakata kari singjam kapaki nong ngasukmen baki nong yalam jong Nongklung unit kishim ya kani singjam ban tei Pynshna ban penbahai ya kani ka Ïing bak kumbong kumbak ktien ka ong baka kam ka kran khamjam ban ya ktien ngayos ngowe kani ka Ïing kat kum ka jingtip ka jonga lasna na du upanai September jong snem arjar arfulai bala pendep hadu upanai Julai Jun jong news nam kau mut ba Pynshna ini Ïing ibakat ni kesimpor ya kini kit khot ki jong i kisipai ka jong i hadu khandai banai jen ladak bagi HYC jen ladak bagi noelam jong HYC Nongklung unit lane jong HYC West Khasi Hills ki dei ki brio ki ba ban le krong lane ban ap ki trok na lenti singking ngatrai ka di ka Ïing tangsit tayo ngila la Pynshna kata ka di ka jing shisha Yo sngoi ke jingkran jong president jong Nongklung unit upang bagi beri le se ki keli jingkeli bayo bisa na ke HYC Pynshna ya kani ga Ïing ngaso bahaban ngaso tanat dan ngaso kumen ban pente bagi HYC hakini ki jingya lenti ki jongka sao shipau tuli ki snam bangin rakhi yo tong maumer ke jingdap shipau snam ka khat nyo trik jong mentau benai ilala Pynshna ya kumba sao tuli ki Ïing ilala banyarap ikubong kumba sao tuli ki long Ïing ka sora circle kelasna ka Ïing jong ki Khunswet ang tepo mau syamo ka maulai circle kelasna po maulai ka Shela area unit kasna hang ti po hasnong Shela bat kani ka Ïing ka basa ko bale si naklayang jong kisna trikam jong aseng kilayo banyarap kon ba ngi ju shat jing ba man la kasngi hato ngi la ju perkhat ba
Kabam kabangi bam katain ya kamet jungi. Mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi. Bale kene ka jing kali minta. Kato ka dukan ration bapan yai uba raju. Uya tho yang ah. Nrai man kapor yim ju yo ai kajing bam ki batai kamet ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kma. Ba, kumno ngan lai nak kini ki jing stam. Kong nongkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana ki yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kamut ngidan yu kau 45 pabyang babat ngi. Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kon ka fortification jong kau kanum kata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong kau. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dai kon. Om dan jing pher la da dai ha karukom bu ni rukom shet. Kum ba fi ju shet yu kau ba fitien. Kum ju ru la shet ya uni u kau. Okum ta. Te kon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bam ba kham ba ban ya uni. Hoit mai, fikran ya ka badai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.